ha ka jingya lanti ban aya ka jing shakri shaki ba ka jela lagadai hakimat ban yatungku bat ki bor sarkar lani lagadai hakimat ki ba ka imlang salang ka dankam kaseng HNYF kalanang nyai beteng ban mi shakmat lengba da ka jing shim bentalang kisnat trikam ba per jong ne kaseng kawai ni ki kam ki ban lese kan pensa jingken mau ya kawai kelong yeng ha kisnang umdap rengi hari bah district kede ke jing IT jong kisnat trikam jong kaseng na paham mauleng ar pomer circle ya ka ying ka bagane ka circle kala dep ban pencena kawalalong da ka jing kersan jong kisnat trikam kaseng na northern region u president jong kene circle uba shining star shooting haba yethu khana langkot ha kene singi ha ka bade bat ka jingpoi jong gidkhot ka seng ban sim ye kene sinjam kat adu ban pencena ye ka ying ulong bagalong ka basyam jing e bha ban penpoi hadu ka jing pendap ye kene ka ying namar gidkhot jong ka seng na kene circle kim dade than ki brew ki bayebit ye byang nyelade kumta kimla ban sei shisin sei ka pisa nak banta ban thit tiar thit tar badru kapor ban yami ban wan chana namar ki dekhot jong kaseng kidun kamru ban lej belan nak banta ban pendap yela ka jong ka yeng kasem Henry Kilawan ban tre tang arsin ha ka sheteo bat teng teng pat tang sausin ha ka shibanai bat kalabat hadu shisnam kanthi ban pendap ye ka jing chana ye kene ka yeng de tat hadu kene ka singi ka bamanta kata ha ka khat pra tarik u yayong arjar ar pusau bagi nong ilam jong kaseng na kaseng kemi bat kumjuru ki nong ilam jong ka district Kilawan ban pendap ye ke jing IT syakin nong yo jumontoi na ke jingrap jong seng HNYF kene ke ying gede ke ying jong ikong wan nong rum baruba sili star thaba kiladan prangut ki khon kini kita ying lani ki nong yo jumontoi kilapan pau ye ke jing so komen ke bakrau baga seng HNYF kala kener ye ke bakat kene ke jing ai song bha uba sadon bela haswa ban khap yo ribbon kum gadak jong ke jing IT bat pli ye ke jing khang ba jong kene ke ying ulong ban nadu menta ke singi kene ke ying bathamai kan de ka hok kanti jong ka kong wan nong rum bat ke ying ka sem bat ke seng kam don banta ai ban long trai ya kene ke ying namar ka ditang ka jing pensiona ai ya kene ke ying bat ong ru balada ja kene ke long ying kadang don kam mi ke jing ram ka seng kadang don na ka por sa ka por haba yo bani kren ban kong wan nong rum ilapan pau bahaswa bikit khot jong ka seng HNOF kion pensiona ya ka ying jong ki shong kisa ha ka wai ka ying trap ka bala jot rathai namar ka jing ban jong ka jing dok naloruba sadon bla obri presiden jong seng HNYF sengkmi laidon langru presiden geseng na northern region uba Marcus Martin uba Edelbat nongrum ubri secretary na northern region uba JM Khan ubri vice president uba shining star shooting ubri presiden jong ka pahamo leng ar pomer circle uba Bats Kham Singkli ubri secretary na pahamo leng ar pomer circle kirkhot jong ka women's wing na pahamo leng ar pomer circle uba Sanbor Rapsang ubri presiden jong ka Maulai circle kirkhot jong seng nagrek circle nangta uba Alexander Maring ubri orang basyonong kusonong umdap rengi uba city nongrum ubri wei na kilong kenyi nagane ka long ying long sem lembat kiwei Kani kade jing ayai jong kaseng kal ka bakala hay bor boret bat kaseng hadin bala iki nginum don bentasu haganu gonu komlu bat kani kalong yeng kalong sam longkum ka benta ka ba ngim don benta ayai shu agani ka jing tei ka ba kaseng kalate ya kani ka long yeng long sam bat kinu nu jing don kam ka ba hadin abut abra phi kendu jinge kaseng kanang don lang don kat ba phi panum shinwa wan dum reit ban wan ya kendu inong long seng nang bangila ban ya ba phi haganu no ka lunti ban ngila temen ngini ot ribon no ngili
Shua ban Menteri kani kayeng te ladon arngut kit khot jongi nak armer circle te kilawan shani sayeng jong padu namarngi sa khot ipadu ma te kila pensngap ba takayeng bansa kam da i longshu la i segmet sya namar ba porslap porliur labun taslap lo la jaulut uslap te bensyong bansa pli kim da ibit su ma do ta tegim bense ban nakaliang seng hi ngila ya don gajing penbailang nadu i presiden jong ka distrik te ngila ya persyang ban ya pli jengmut katu kat ne te ngiong kabha bangin ya trei hi namar ba papli isyam kata kajing jijenjar kum hani hasno hathau jongi te hakas sedang jong une u yayong arajar arpulai khat arterik ngawan tho manga bat umistri hadian nata khasan tarik yayong ngiwan katu kat ningut ke membar banti yaw foundation jong upaya te hadian katu kat ne ngiyaiwan ter hadu nok pra arajar arpulai ngiwan haka sitayo don bangiwan sisin sitayo don bangiwan arsin sitayo don bangiwan haka sibnai sausin te kapor kala aslem bat ngisaudu ikijing kermen ru khandiat tong bato kamlelei namar ngikit khot jong ka HNYF ngidei kibabalahi ngimdei kibabyang kikam kijam tengin hapet hi yakikam kijam hayang asem ban penbit lang yakikun kikti kidon gibala don kun kidon ro kibam don kun andai la kajong kakam kiai be ban penbit penbiang yakayang yakasem hadian kata ukalal kot jong arajar rusau ngila peteng biang yakam hadu une u yayong arajar rusau kaba ngip kampelepar hobnai leber ngiwan riu sengi kanti te hadu pada dep sendon te jing pendep jonge ni kayeng kalong khandro tarik yoyong arajar arpsau hadu ne ka kanti ka pamenta kumba phi te ngam dala hiru ban ai ka jingero shaman pawai udkhot jong ka HNIF kibalami ban yatrei ban pelut ya kabor ya kasi ke jongki karno kilalen na banta kari perkajat benrew hadu biningin dayo ban pendep ya ka kata kathong kabadon hangi kum uta uno yalam titang ini kinten bakhandiat ngaso ban ai kata kajing kublei ya phi baro kibala ya pelait por hakani ke janmet ke bamenta te to ublei unang yador rengkat lang bat ngi baro kat bangi dang la ban im hakani perthai bagin yai trei bha kikam kat bidang la te kalong kejing trei de kayeng kalong arflai sngi baro ngilala ban pendep kum mene ba pi Tik ni ka Northern Region ban penurlong ya kum kani kesengi bar ka bang sngo sa hartli ki jingtai ka ba ka seng kan tang haban IT ya kini kesengi ban wan ta kata ka dei ka wei ka jingle ka ba pi kum presiden jo ka distrik pila simkia ba pila la ban poi hadu kani ka thong ya ka bang ni kum central body ngi dap ba ka jing so sarong ya ka jinglong jo pi kum presiden ka ni ka than ba ka ju ko pore balo ki khot jong ka phong circle ki ba simkia ban penurlong ya kini kesengi kum ba ka dei ka kum ba ka long menta te ka seng hi bro ka wei da ka jing sngoret ka IT pi ya ka ni ka yeng ba pensyong pensa ngi la yo sngo ya ka jinglong jingman ka ba menchwa but ini de jing ai bertam jo ka seng ngim sngo saram ya ka ni ka jing ai ndring ni sngo ka de ka jing kam shakri ka bangile hai bentai bertam ka ba ngi la ban le te hoi ki wala preng jing lut ka jing sep ki babun wala preng ki kam ki jam ki babun rei kum ki khot ka alphomel bat ka kum ka hapo jing lam jong presiden ka sek la lan pendep ya ni tengi khwilenti ba ka ni ka num dei ka jing kot ba ka dei le sei tang ka jing sedang ba pindang ai beteng ya kum kini ki kam man modon kalat kalenti ban pendep ya kum kini ki jai kam kolong ki ka ba snotenak
te namal matang singi kadega jingalang barit ka bangia suya don lang hangni kum kawi kata kasin ban peni banga nakalang sengin IT api ni yeng namar ka larang ikran be kam ka babhang yim don kam ban perkhat yim don kam ban bun khatin ni kran tak sikintin ngai trai kata hi kala kran khamjam ban ye ki baro handai habangi don sha kata ka jingit kle ni don sha kata ka jingba kle habangi trai sha nam ta gari ba ka jai bun reu ting ting on banginang hadu ba ngihap thong e ga sang em handai bangin pendap la ka kamram habangi bat la ka kam ni thom la ka thom chaprang ye ka tetat hadu menta ka ne ga ski kabana du utai snam arhajar arbuar kladon teng ki dukhot jong ka sanghi ki bawan pasat jemut inga habide bekene glunging hai namar hakti ko po ngilang bon ba kam krum kram ngila shuya khot bane jong meeting prakhat bat kinungelam jong ka arpumer circle badai maki bat boringa banwan ban kener lagi kti ba kata sampai akti ke basbon ke ba ngira pun skam ni kidu khot jong ka chunaf banket banba ya kalongkor wala kamne ke benta ka bang ha ban le ro ndai ngiha ban sim ko ngende ke benta ka ba ngende ka kam ku chungi ngakan mau hapor bangi kedua ya iba tre hang teh hanong po idang truwa hawar jarar aringa bani trilang nigi kum kunyi hananga suang de buru miki kubli sibun kajing truwa jupi teng bahan rai kaseng kenai ke buram ya kelonging kujung pi dah kaba kan pendep ya ke kelong kabaka kabala ya ke kaba kaseng gelap simenta ban pendep ika de ne pemen kata klemen teng man kepor bangi kendo mah man ilaya tir ya thai arjar far arjar fulai arjar sau ngi terter ka theory kaya arjar far praktikal ni sedang nadu arjar fulai completely ni pendep ika how arjar sau te kaji inti juga kum nongilam juga distrik klaim kernanden lane klaim i no siteng lenti ya kinongilam jongka circle ngala simkhia teng teng ke don teng teng ba kusuk ka thar ka jimut perkhat habang perkhat ka jile jiwan jong ka platengka teng teng larang ikran ka platengka presiden bareng ba juga seng kidon katu kane ki nawa kejat habang idan jing temu ban leis nai ya ki perlo pesnam teng teng ki penmang ba kedai ka kamkai te klaim kernanden ko muduk hot jong kaseng ke bapi la shania nadu ajar shipho adu mentai kini klimat nga la pendep ya kamram kumbu sakri uba pila benset benpej ya kinu sislong jong kadong riboy habang latung ya ki circle kilawan nak bulan buram kiwan siyeng kiwan si office ka benda ka ba ngahaban priang iki katkum kicin turwa juki ngala pendep ya kata kei ke bangala di bele bad kumju ngai kublai ru ya gini ki rangba le se la bandong ki bangkwa ban pau kerteng ki brano senyang lengba ki bar bisa syaka senge chunwaf daga ba ki harap bante ya kene ki yeng ka ba ngi ai ya kene klonging ba kanyo ika tengi skam ba ka senge chunwaf kam sim ladai ta ka seng ka ba pau ka ba kiwei ki kno la bandong de ka seng ka bampau henry nginle daga kamba kibru bar kibaiba kini i hato kai ba kampau ka ketin kan kam sawa ka ketin lane kan kam sawa ka daga kam tegene gede ka benta ka bangiya ilenti hoy ngim semla sarong habang layo ban IT lane ban pedep ini ka ying henry ngiso bandong ngisudun bak bangi don ya ki kon semla ki bron ya kaci kli man grup bat syakri ya kejai penreu ha gani kebrih nya trap yuskum bat ngan pesat ki jing pentep ya pi ki nongelam nadu ki longkemi bat ki kon semla ki bron sya kmat ki jongi bat ki nongelam kamtam ramba snong bat ki nongelam jong kaseng kemi echin waf how kine kisnam ngidon lai teli kini kiying kibangi pentai
kata kawai hatasku stang pendap no hagajing pe jong iba shining suting hi kata kedai hakai unit tasku pat kawai pat hagajing pe jong kanopo circle kadon ke school jong kabalang katolik ladap stang kendiat kadang sateng shen ngin sa prino kata kedai kebenta ke ba kaseng kelairap lembah kiksangti jong Kanodan region te kejirap ke ba don ten naya keren rai ai bagane kejing lep ha kejong kaseng hi kamtam kejing lam jing pak sadan bagan nangyay surham kadang yai petilenti yangi bagan nangai syata kamensem pat pesat musim yangi kumno bangining syakri kamhajushu namta kenusnong jong kejelah nginum kuno ay sorkar nginum kuno orang basnong mor basnong rai ngingai bait kai ka bangila benle kaseng kam simlanai banginuan ban kuno ya kasnong lanai ya sorkar rai kai ka bangi i bagane gelungin komba i kini jong kene kiying lakren bah ka perslap kirap ke kendung ki kinap apet seki yinggi memberjan kata ka di jisha nomor kata ka pelong yani kum kinungalam cu kaseng hapo dong ribhoi bangin le khamkloi ban pendap yakene kiying nomor la isang sot shisha benpe dembok long kemi padu mo bajuan hing junga ngi keren ya ka jaya lenti jung pi kumba ikumam jung pi keren meneh wa ngetep pidai nong kam nong semar bro keno handai kikam ki jung pi kiwai kimtep haba pilai ban chakri syaki bro ki bapang mustam lomba kane ki start ka bau blue IP kimtep pat kaing jung pi kasem jenjar du kane ngalap dalade haba iwan ban sumaringa hing ro nda pen kam si spa imtre mo isong kubli sibon retang kuwi kolongba nindai ban sim kobu ya ke sida jong ubreo ni hapek ya kelenti ya ke jung la kalong nem ban namai la ne la kalong nem banai te kata ke de kelenti jong kaseng nginang yai peteng bedang yai sekri kidon kidukhat ru ki bedang don kam hi ki jingarap le selam nong ngai hi ni gisgi ba kidukhat ru kidon hi jing jenjar khamtam ha gi sa ing chong mo ki khop ki office picketing ki ru blocket ki ban ki night ru blocket ndai ka spelong ru ki football tournament ki basketball football brand ki no senyang ru ki yeng snai ki yeng ki sam ki baduk om tang ne bo snong umdam ndai yui ki snong ru yui district ru iklen ki circle ki unit kat kepala toy ki la pensna pentau ki yeng dai ngi pej sekalian sarkar ngi ba kami don jum toy ngi diteng ka sarkar ka khai no sep shwa ban ai ngi skim ki beduk kita ki PMY ki bakimon ki ai ki bamdon jendai ki bu shwa sekata waiting list te kindat sifang sakndat sifang nya pai tino ngi yeng sing try yeng te kru do ini tryeng ba kinayo kamet kapat kabukoy mukhya kinang roy ng par habro kliang ya lenti bat hadun kesisnam silala wan penurlong lana wan pendap ikan gayeng leba kajeng tristom jong pri circle ngai kablai ro iwe ki member ki khot jong circle ki bai don bentalang ban pendap ikan gayeng kumju ro ipi ki longkme ki ba sej don bentalang nakawai kapor hakaban yasnok tilang du da une usai lek kemet man kapor bat ki brik wan pha kemet hang ne bat met bat si teng hadu ba le jinjar jimut khan tatanga kemet bat kata kemet jung uru bupli umdon bisa kita ginong panggi ong pek ba ni tu beduk nyemlap na ye ki ai sanpo ki ai sispa teng don mamairu ki ong sai pe le sini dala koi kumta te na kapor na ko si singi uneu tei ne kam bat na kalian jingi kekur nyela persang na dong mencun senam nyela ya penong meeting kur banyi snai te ying te mencun senam lap ka ka shon hagi kur kijing pang yi tom ki kam ki ubun kumta la shu kutang ka plan te house nem ar hajar kat pra nga la penyo ya ka tin laiban na emle dak bayak ni haga jing sya ta kapor kron sebak mun ay ngatan kawi ging sana sya ndak perengi te de jing ya de junga bu video ngong sar ya ka stong junga video na lengot
lada phima lengut ngam ta kamit no fil jing blok nganumi lada phi tang marwe te ha ka bakhadu umun se wai lai ying te kene gede we ging malayo te sis non ngan poisha ko subject ban ngap mak ngaklet ban ai play ki press media ngaso ban ai play lang yeki ba kum kene program ki bha ngakarpat ye phi press media ba phin ai ka jing tip ko batikna namar kane ka kam ko bha banong ki kam ki bakum ne ki bakum tai ki basu thau ki basu pen kha de ka ta ngangam ko tu ye phi press media bu phin ba phin le kulmar ye ki khubor andre yai kam ki bha ngap pen slur ba phidem le tikna bat phim de ban pe kum ye ki program namar kane ka long ku sa ye kri bo je ndi bujungi tengah ku play sibun sikade ya phi ka seng SNF nadu presiden ba jung phi bat baro ki khot ngambar jong ka seng ba phela le ki kam baro hangne ginde kristan dharai ladangin pule ke gospel Matius kelenong ke ba arpusan ke khot balai pusan teter senang kong bala de phi ai ka siklat ha wei ubasliang phi la pen kedang ya ublei phela le bhai ublei ta ka de kicin ke jung ublei tema phi baro ki bedon benta yakane ka kam phi mai siklat phi ai kat ya ka ying ublei un ka khu ye phi hai klan tiat ki jung phi ha jing tre ki jung phi ha ki kam ki jam ki jung phi baro tetep ba man ka sngi ublei udon kan phi ki seng SNF haga gospel mo chusig nong arbu pra ker khot bar pau uji suong kumno wong ngadon ngat phi man ka sing hidup no ko pthai to ublei udon kan phi namar phi le yi kam ju ba te kane ka jing songo ko bakrau haga ba nimla ban kren dak moi pat tang kau kentin ka bong khublei sibun khublei share hajar mu kene ka jing le ba ka jing phi bat tonaya seprang namar ublei upau ha dur jing beduk ublei upau ha dur jing banna ublei upau ha dur jing bedko ublei upau ha dur jong ubleu bopang bositom ublei upau ha ki breu ki basiam yak jing jar te kana ka jing le jung phi ka jing le pha jung phi ki breu ka dei sibenta ka jing le pha jung phi ya ublei klempep pinyo ka jing kerpu te ki kam ki phila le ru ublei ulak kerku ye phi unang kerku ye phi bat kanek ba phile mentar ublei unang kerku bat unang ya kerku ye phi ba phinang la ban le pha na ka benta ki basiam jinjan ki basiam lanat ki bopang ki basitom ki baduk ki batoi te kublei sibun kublei sejeng ye phi bara ke bangila ngimju kuntat ya kine kilong yim haman badon kano ka khep ke bangi aji rap ya kane kilong yim ngimju i ya kasadin ni kner la kakti kat badon la ka jong kabor hapo kasnong ka jongi nadu bangalang mga urung basnong nga persyang banle katla kat nyai ban penyo ya kayeng baduk ya kine ya kane kilong yim kumba pi i menta katay kayeng ka badon senta jong kane kayeng wa pasna ma pi kade kayeng PMAY ma kade kayeng ka bala iyo haga hauni usne momenta tena kaliang junga urung basnong ru ngala tristom dasya nga i bakimat sya da kaji ma ngawan hangne nadu basna ma pi kane kayeng hakapor bamdon ma pi nga ngasal poisane ngasal unpet ya kane kayeng ma man sya keliru yaki bakalong kumno kaman kumno hakbade bakane ka benta te ka don ru ka ji kandu jonga bar ka to ka ne ki para nong yalam jong kane ka seng ma syane ngakali yaki kalong kaman kumno tena kaliang jongkir bapli ki ajimut hianga tengar ngakloi bane trelang bat ki ma ngisat don ka jiya de ngisat don ka jiya pentip haka syon haka bade bukan ka phang tena kaliang jonga kumur ba snong ngasne bat pen pau ka jisngu ka bakrau hadu kata na ka benta kane ka jinla ka jongpi ka jindon ka mansim banyarap ya uduk urangli hapo kari kasi jentia ka jongi ublei don rangkat bat pi ha kasngi kasi im ka jongpi unang aya pi kalat kabor bapinang la bantrei khamha bat nang yo bor sisu ha ka bede pakane ka kam ka bapi ya trei menta te ngasngi una kaliang jonga kumur ba snong ngasngi bar pau ha ka ju ka por banga don rangkat bat pi lara pi don kano ka ba pi sngew don kam ba na kaliang jonga ngakloi banya trilang bat pi
bat ha kaju kapor nakaliang kajonga ngasngeu ban penpau ya pi ma ya kajile bha kajong pi ngamla lane ngimla ban IAA ya kane kaseng ma hanrei ka ke bangila nakaliang kajong ikalong ba ngimbu kajintuai na kabanta kane kaseng bakanangla banle kakam ke babha na ka babhatam ublay don rangkat bat pi hakisni ki barangsa hakasim ki jong pi iwai pa iwai ngadu ki presiden barangba ki noden ngadu ki circle bat ki unit ki baper ma tena kaliang jonga nganam sim ya kapor te hakaju kapor hakanega benta ka bamenta ngasnge ban karpat ru ya itrayeng ya kitrayeng traisem bakin buang kaju kajinduai na ka benta kane kaseng om tang na ka benta ka arpomer circle hanrei nginyabu kajinduai ka bakarpang nadu ke central body ter shadu ki primary unit shadu ki unit ki baper